Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagano Paisngi jong ka arpotrik ya yong arajar arpun riu ka Khasi Students Union Shillong Mingi kalalit ban khang tala ya ka kamra jong ka principal jong ka Institute of Hotel Management. Habakran chikilat pathai kubor usamla Samuel Kharbani nong yalam ka KSU Shillong Mingi. Uli thu bakani ka principal kalalit to met bat kala be kamru iki Khasi ki batrei ha IHM. Kaseng kala pha da jing tho na du ka pratrik mta ubnai ba ka jing thu mani kendo hendai ka ni ka principal kam judan sha office kumta kala pen bitar ka KSU da ka bashim ka sen jam ban khang tala no shisindon ulong shu ulong bala da ka principal ka note ban wan play utala ba kila khang ka KSU kan sa shim da ki sen jam ki bating e Nakalyang usamla Celestine Lingdo Ringhang Assistant Secretary KSU Shillong Mingi Uloong banakapor syakapor ki Khasi ki ju ujor syakaseng baki sya be akam bat apa persyang bani kendo ikati ka principal kam judan ha office bat kam jukwa bani kendo kumta kila khang no dakatala ya ka office jongka di office kita lah jam lu tayo nggak ban yo appointment ni principal nggak pak appointment jadi appointment letter kada ina do Patrick do minta ngai ai phone number ngai ai ke dia mai ke respond ru ni yo compel lagi bang kan pala ni ka office apa makanya ka institute along ka one man army ten kamu Jingwan jungi ka nikasi kadai ke jing warna ka Shillong East Khasi Students Union Shillong East Circle jingwan kalong ba kidan shibun ki isu ki ba ni hapan ya kran ka bede ba ni institute ka ba ni lap ya ka weidu ka dei ga jingsha be kam jungki Khasi jungi nang ne ki ba kidan ki Khasi kidang wantre kidang shong duty ki ba peniat ni ki shuan ki shube be dia ngila persang pada ban ya da ka jingi kran banila pha ya ka appointment letter na du Patrick ringkat bagi phone number singi begini contact bagi Andre adu mentah ke office yang ke principal ke kelam ya communicate bagi dan ni ke kelam teriak bagi keren kaseng i lingba kani senjam kala shu rai ban shu khang talano ya ke office yang ke principal marngim jio bagi kendo lakat nusien kapor bagi wan kani di kasien ke ba arsien bagi lawan kasihin ke baningkong nilawan kemudian kasihin ke bah ar nilak pada appointment letter sing balai nak kendu APA PA nak kendu adu arsin ringkat li seki call ke bah kan arsin syuk ke ni ya kajing dia don bor jadi kani ke principal ke bah ngimjui bahkan dan hapo office bat ban syube iki nong train nang ni business management ke bah shibun bahkan ke office kai i kan teh tai Hatu pia wak jikdep pada dan ia balai kakak principal kan voice book office mereka kami. Ke bangi wat na principal kalau baik bangi lah nak PA juki ngila keli kiong baik bah indon bat hadin ka appointment letter ka PA ka PA itu ba kiong hana ba ka appointment letter jungi kiong ba kita ki issue tinggal ada thok sai hapo ka appointment bagi dia ka request ini ke regarding ki issue ki badai kimat ki badai hapo jong ka IHM ki badan cibun dan do nyo na pratadi points ringkat ki wede ki points ki bang impala ban penchai ringi wan ban pane ji chai amang impat juyo pada we ta ka appointment do mentah Nadu meno bala syak bek kami tani kasih bat kat nomut kidan. Kat kong ka jitip jungi kalau ba nadu ki senam bala da bru ni yo so yo ju kasur ka ba ki staff ki batre ngani ki faculty lani ki casual ki wantre inda tanta kat du kan dipur ila syak kren tok men no
se hak ting thli bun sin kini ki batre hani ki ju complete yang ni handai house na balade ni chu skap chwa namar ba le se mo hakakam ki hap hi ban di buram ya kam handai kat banang mi kasni pada ngi nang yo kita kubur ba ini i principal jo ni ka institute inang tertiary ki kamut ka kantin ka ba ma i ikran kala pensosi sisa yi ki tu ki batre hangni teng ka kantin ka thli ka ba pensosi bhai ki ti naklian jugi ki la complete yang ni kung ka seng bat ngi ru ngi ong ba ngi nei bud dien ya ab ta ya sha kata kung ki batre yang ni handai ya sha handai suki paski ngi nang mi ban kita ki complain naklian ki student ru te hadu menta kani ka dikasian ka ba ngi ru ngim sula sha su nomor ba naklian ju ki staff ki batre hangle ki batre mali lani ki batre kini ki ba pen khuin ba kum ta ter ter ki pen pa ki jing e ba khra ba nomor ba aktin ka thli ka kum kren joka ka kan to ma cha ba plan teng haba kam monde ka syukun hit ba ka jing sha de ban pen i de kanti ka badai kham tam e igno tre handai da ka sur ka bajam ka klo ban kan hit e ki handai manta pan na kalian student ru ki ai ya ka complain ha ka ba ki ka misconduct no ya ka ka bha jo ki student ba ki de ban yo handai kim yo ti kini ki complain ha be ki no tre le teng ngape hani what you birthday driver ru dei ini principal i penun kam bakla ban pha pen khut lani ban pelong kum mali lani ban pelong kum security barhab ban tre lut baro ki jai kam we bri un tre baro jai kam hatu la mo sarkar ko amsha bo we mri hadu ban tre lai jai sau jai kam te ngi naklian jongi namar wang imla su ban sha mata kasing iwan ban hakani ka institute mata kasing kalong ba namar bun sin lawan ban ikendu i aida bo i sitom i montre ti manta kasing namar wang ila thai ban mi siwan mi ka pelong yangi bang sim we karai begin wan khang tala shwa yakani ka office jong ka principal hangni hapo institute ilap kai chem kala peniat dah kata ko baki ang no akti no way one man army hakaba i gi jingle don bor jong ki katu kat ni ki la long hadu kata ba ni ni putazem mi ki bre ki bari ban ki bala pen kolmar ha institute ni la yo lagi jikte bagi ba pen kolmar ki bele ki kam ki bakla khala kita kim julele ba ri ki bre pada ki bomla ban ya day la dia ban ya sela ba tahu one man ba kata one man army pada ki syabe be kila ban syabe kila ban syong duty menta ton wan kin be be duk kata kala lo Tapi bila mata yang kerteng juga principal tiga kerteng kamu bi harsi ka keteng te de bi harsi yang di kasih bala harsi ke ipat kasih jam ke peteng kasih kasih lada sinjam batinge kalong ba lada kinut chaban pele katala kaseng kan sa shim shu i sinjam ba kham kraw